ki para bangit bait bat ki parlok ki bait ki bakmi ya kan ke jikai ka bawan lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro ngai khuble phi baro haga kerteng ka bakordor tam ka jong utrai bat unong pen jangi u Jesus Christ hakan ni ka por ngi poi sha ka benta ka baar jong ka jikai halor ka phang kisngi ki bakhaddo kisngi ki bakhaddo ka babateng na ka to ka benta ka banengkong ka bangiladep ban pelat ha ka YouTube channel jong ka balang shwa bangin poi sha ka paso jong ka jihikai ka don ka ni ka wei ka jingkli ka babun ki bru ki kli le se don na pading jong phi ki ba kliru balai bangi don kam ban tip tikna shapangi sngi ki ba khaddo ki don lightly ki daw balai ngi don kam ban tip shapangi sngi ki ba khaddo ka banengkong namar balat ho haka ktienu blai ngireban puli bat puson ni jihikai ka Bible don ki bakli hato kambiang ka jinget jangi hau Jesus Christ ka jubab kolong hoot ka jinget jong phi kalabiang naga benta ka jingpen im jong phi ka jinget jonga kalabiang naga benta ka jingpen im jonga henry kambiang pat bangin jubab ngamtip bat pimdon kambantip habaki para banget ki keli habaka perthai ka keli syapanga jing rongno agi banget syapanga jingwan arsin utra Jesus Christ syapanga beneng bat syapang ka dujok habai kini baro latho hakaktien ka jong blai ngidon kam bantip syapang jongki kani kamut bangin tip lut iki baro syapang ka kisngi ki bakhaddo henry lakumno ngin yo ega jingsong tho banginum sya yalam bakla bangi poi sya ka daw ka baar balai ngi don kam bantip sya pangi sngi ka bakhaddo ka daw ka baar kalong khnang bangin lat na ka jingsha yalam bakla khnang bangin lat na ki nong hikai lamler ki ba syukur bun ki bri ki ba sya yalam bakla hakini ki sngi don ki ba phet na snong na thau bat ki lej ban sa shiki klau ki batab namar bikila syap tieng yau tau merat klau don ki bakentaj yegi skim sarkar bat kim trek syu iki kat ki badon nombar bala penmi daga sarkar namar kila syap tieng ya uta un nombar jong merat klau unriu spa unriu unriu kinong hi kai lamler kilet hakum kita ban penkul marjing mut yakini ki breu ban pensyap tieng yaki ban syim kabu yaki ban syimru ya kapisa ka jongki kalau ngau besuk para bangit bait bat parlok bait ban pengop ya kibreu daga jing syap tieng syapang kalawai henry ke jing khot yengi ki pastor ki twen besan bat ki nong yalam ke balang kalong bangin ya sambet ya kahtien ke jing shisha ar timothy ar khatsan ya sambet ya kahtien ke jing shisha rightly dividing the word of truth ha kahtien pareng bat ka daw ka balai kalong khnang bangin im haka jing shngan bat ka jing shisha om haka jing syap tieng ya ka hamsaya don ki bru ki ba im haka jing syap tieng namar kim tep kai ka banja haka sngi ka bakhaddo ki syap tieng ya ka jingwan arsin u Jesus Christ haka jing syaki di ban kemen bau Jesus Christ wan ban wan shaw no yengi bat ban senshar halor kene ka perthai haka jing suk bat ka jing bit ka jing biang upolo khot yakani ka jingkermen basuk titos ar khatlai haka Bible pareng the blessed hope ka jingwan arsin jo Jesus Christ ka deban pendap ingi daga jingkermen bat daga jingkemen om daga jing syaptieng bat daga jingkio kibriu ki shunget bit ye jing tho pau jong ki wei ki jing itho pau bat ki jing yo i pau ki ba khlem nong rim klem da tunjuk laka day shishane kat bakum kaktien ke joblay para bangit bait ngide ban penshitom milade ban wat ke bagaktien ke joblay ka hikay yangi khnang bangin haga jing shngan u John Calvin u juhikay baga jinget ke jongi ke deban long objective kabamut bala pensyong nong rim halor kaktien ke joblay kam day ban long subjective haka hamsaya haka jiyo ipau jongno hangno amdai banga nga kentat mo ya barok ki jingyo ipau bat ki jing shem mensim lani ki jingyo revival henry ya kita barok ngi di ban tenju daga ktien ke joblay sngap wong kumdo
u apostol Paul iwei Thessaloni kalenong ka basan ki khot khat khandai hadu arpuwei wat penlip no yu mensim wat nyu ben ya gejing thu lupa da bishar ki baro bat scam ya ka babha bishar ki baro da ka khtin ka jong blai ban shu pen kan mau ya phi para bangai bait ngila dep ai haki screen ki jong phi ya ka to ka jingbu iwei hadini wei ki nyau teli ki jingja haka bakut jong ka por bat ngila dep ya kamat ka benengkong bat ka baar ka jingyap jong ki breu bat ka jingrong no la ni ka rapture haka part 1 jong ni ka jinghikai mentah ka ni ka part 2 bat haka part 3 ngini keren syapang ka kordit ba lani kata ka great tribulation haka part 4 part ngin se keren syapang ka jingwan arsinu Jesus Christ bat ka thma ka bakhaddu persayu soitan haka part 5 ka bakhaddu ngin se keren syapang ke jing mi pat jang ki bamnget bayap bat ke jing bishar khaddu yaki bat syapang ka beneng batmai bat ka khendo batmai bat ru ya ke Jerusalem batmai ngipoi mentasha ka mat ka balai ka kordit ba lani kata ka great tribulation ya ki ba sha'i no shadin manu kita ki ban sha'i no shadin ka rapture ki ban sha'i no shadin ki long ki breu baman bat ki ba kentat yu Jesus Christ kumudang penim ngadai ban maham hang ni bawat ki ba kam yala de ki kristan ro henry kim shimpen kre yala de kin sha'i no shadin ngakwa ban kli phi para bangai bait hatu pila pen kre ne em yala de nakabenta kisngi ki ba khaddo nja ayu ye ki ba sha'i no shadin haka rapture kin hab haka kordit ba kumbala batai ha ka gospel Matthews kalenong ba atpusau ki dekot lai hadu lai puwei ye kini ka ju la tho ru ka gospel Marcos kalenong ba khat lai ki dekot lai hadu arpunyo baraka gospel Lukas kalenong ba arpuwei ki dekot nyo hadu arpupra kakentin kordit ba great tribulation kawan naga gospel Matthews kalenong ba arpusau ka dekot ka ba arpuwei na bahangta ka kordit ba kan long kat ka ba 4 julong nadu mendang long ka perthai hadu menta em lemne kanum long syuru ka kitab jing pen pau nyau lo nong ka khot ka ba khat sao ka khot ya ka ni ka jing jenjar ba krau pitip hi ba ka kitab jing pen pau ka long ka jing thu lupa syapang ki jing pen sitom bat ki jing jenjar ki bansawan ha ki sngi ki ba khat do ngin kmi shua menta yo Matthews lenong ba arpusau ki dekot lai hadu khat sao ha ka bang yu i ki prateli ki dakishin shua ka kordit ba ka beneng kong kin mi ki krislam ler bat kin hoi kai lam ler ka ba ar kin ja ki thma bat ki jing bana ki thma kin yele ka kin ja ben riu ya ka kin ja ben riu bat ka hima ya ka hima ka balai ka long kinem snil ka ba sao ki jing yap them kabasan ki jing knyo jumai kaban riu ka jing pensitom ben kabahnyau kapop kan man buon ka jing iet kan man kriat kaba pra kaba ai jing kermeningi ka jing yalap ya ka gospel ka hima keleng ka percay kita gidak kishin kinang jur kat banang jan ka kordit ba kat kumu Matthews lenong ba arpusau ka dekat ka ba pra kita gidak kishin kinja seriem kum ka jingso khun ka breu ka old version jong ka Bible khasi jong i ka ong ki jing sedang ki jing jenjar hendrai kani ka Bible khasi ka batmai ka common language version ka ong kum ni kini ki ai baro ki longkum ki jing pang banengkong jong ka jingso kha ki jing pang banengkong jong ka jingso kha Matthews arpusau lenong ka dekot ka bapra ka basotunat pat kalong ba hap pedeng kita gi jing an yalap ya gospel keleng ka pertai bat ki judge benriu barok kin yo sngo syapang Jesus Christ dai mentaken haken ga juk jong ka mass media bat ka social media bangila ban yalap shalajan barok ki judge benriu jong ka pertai amdai tang shabaro kiri jong ka pertai henre barok ki judge benriu jong ka pertai
kum kanuksa bo na pedeng jompi pinum yo ya kani ke jihi kai lemda dei na ka social media bat kani ke jihi kai kanum mi hi ha ka YouTube lemda dei namar kani ke jing ka bangi kendu menta namar kani ka lockdown bon ki bakli hatu ki jing ja ka perthai menta kidai ka jing pendep ya kita ki dak ki shin balat ho ka gospel Matius hoi prabangit bait hoi paralok lanang pendep ya ki tu lupa ka Bible pinsa penbuat da ka hipat ka jing keli hatu kamut ba ka jing rongno bat ka kordit ba kilajan ngan ong biang sa sisin kum mangala ong haka part 1 jonga ni ka jing hikai dan mano bantip Syapang kata ka sngi jong ka jing rong no agi banget kalak banja shibit janmit kalak banja lasai kalak banja hadien shiposnem ngimtip henrei kum ki kristan ngide ban yai pen kre yalade ba ladu jisuan hakanu ko poru unwan shaw yangi bangin let haka yeng shong ne habaneng naga gospel Matius ngipoi menta sa ka kitab jing pen pau Kidon arukom ki jing jinjar haka kitab jing pen pau kalong ki nyau teli ki jing pendat laha nyau teli ki turoi nyau ki piang jing bitaru belai but bi ka jing sensharu merat klau ka bah nyau snem utau badon ka sharp nriu spa nriu po nriu lai Hangni nginum la ban batailut henringin syia thu lengkot ya kita ki nyau teli ki jing pendat laha ya kabala tho aka kitab jing pen pau lenong riu bat lenong pra iwe hadu san nyau teli ki turoi ya kabala tho aka kitab jing pen pau lenong ka ba pra ka dekhot ka ban riu hadu kendai lenong ka dekhot ka ba arpuai bat ka beteng biang ha ka lenong ka ba khatwei ki dekhot khat san hadu khat kendai Bat ya ki nyau teli ki pliang ka jing bitar ya ka bala tho ha ka lenong ka bakhat nriu ka jing pli ya ki nyau teli ki jing pendat laha kan walam ki thma ya ki nem sniu ka jing yap them ki jumai bat ki met beneng kin hap shakando ka jing put ya ki nyau ki turai kan walam ya ka jing penjot ya ki shibenta na ka balai juga kendo shibenta na ka balai juga duriau Shibenta na kabalay jong kiwa ki pukri. Shibenta na kabalay jong kasngi ubenay ki klor en penjot eki. Kinmi ki put na ka liulong baklem try. Kentup yaw taus iem jong ki angel baman. Ubalakot na kakerteng Abaddon lani Apollyon kabamot destroyer lani unong penjot. Batkan wanru katma hapadeng arspa million ki sipai. What happening kita ke jing jenjaru kabalengok kalong baki brio kin kala kabamut henrei kin yeng baniele persya yu belai ka kitab jing pen pau lenong ka bakhendai ki dekhot arpuai ki ong kumni ti kita ki basa nagi benrio ya ki ba shim la penyap no dakini ki jing yap them kim shim la kala kabamut na kita ki jingle ki kti jongki bakinum mani kita ki ksut Bad kita gi belai tau ki badaga ksiar, badaga rupa, badaga renong, badau mau, badau ding. Ki bamla ban yoi lemni osngau lemni yat. Bad kim shim la kala kabamut. Na kita gi jing penyap jongki. Lemni nakata ka ba aik su jongki. Lemni nakata ka jing yakai kentai jongki. Lemni nakita gi jing tu jongki. Ki breu kim tre ban kala kabamut. Badai namar kata bau belai ulayu iya ka jing bomman hakani ka perthai uladap hadu hangni harendang daga jing ijli iya ka jing sniu ka badon hapadeng kita gi briu ki badang sa hakani ka perthai ban sathe iya kita gi nyau teli gi pliang jong ka jing bitar ha ka perthai bat kini kin walam ya ki tok jau ki wa bat ki duriau kin kelas 6 kandon ka jing shiterha bat ka jing dum teliu kabantap ya kata hima ka jong merat klau kinmi kimensim bam khut naga liulong baklem trai bat kanja kat maba armageddon bat unwan ujumai bakrau uban penjot ya ka perthai bat ha ka bakhaddo en penjot thiau ya kata ka nongba kabalakhot Babylon kabalong ka nongba jong ka jing bomman
pen syame kata ke kitab jing pen pau kalenong khat nyau bat khat pra kat no snem kan ne kan ke kordit ba kat kum ke kitab Daniel lenong ke ba khandai de khot ar pun nyau ngi so thu ba kan ne shitayau kan ke kordit ba ha ke jing ken snem ha ke ji thu lupa jong Daniel lenong ba khandai ki de khot ar pu sa wa do ar pun nyau ka shitayau lani nyau ka thau ya nyau snem ngila ban puli ka ni por nau Daniel kendai arpo nyau bat shitayau un perlong ka jutang ba scam bat ki babun bat hamar ka ba shiteng jong kata katayau ka ba mut hamar laisnem shiteng un pendu no kata ka jing kenya bat kata ka jing aingu bam bat halor ka thap nyang jong ki jing ijli un wan uwei uba penjat te wat hadu ka bakut bat ya kataru balatmu ante no ya ka jing bitar halor utau nong penjat ngan keli sasisin ya ka bangaladep ban keli haka part 1 jong ni ka jing hikai ngiyo i ya ka jing sapriang jong ka jing pangklam ngiyo sngo syapang ka jing wan jong ki put hakikat tu kat negeri ha ka doba Afrika ki ba bamlut ya ki jing tung jing te baro kila poi ha Pakistan barwar ha China ngiyo sngoy ke jingyap jong ki sniang ba jong ki ngap ha ka ni gari ke jongi hatu kini ki dei ki jing pen shitom ki bala batai ha ka kitab jing pen pau para bangit be bat parlok be ke jubab kalong em ki jing shitom ki bangi kendu ha ka perthai menta kim long ai ha ba nujor bat ki jing jenjar bala tho ka kitab jing pen pau ka kordit ba ka bansawan kalong ka bampa juja menuru ba kabanum ja lanu nalor kata uni umrat klauru umpat wante haka ni ka perthai haka wai pat kapor haka part 3 jong ni ka jihikai ngin se kren syapang uni umrat klau rengkat pat ka syap ka jong u nriu spa nriu pun riu tu blem kur khuingi un pen syaingi lingba kini ki bangi le yo i bat yo snow nakabenta ka burom ke jong blay amen.